Kublai pi baro ki himen ki para bat ki paralok ki rajol ki bala jupe ya kene ka program ga jangi na ka wai ka por sha ka wai pan ha kene ka tayo ngi don ya ka subject ka ba ai jing mentoy bat ka ba long ka jing ka khu ya ka jing im ga jangi kum ki kristan bat kata ka dai ka kabu chong ka jing duai ha ka ba ngila ban kren ya ublai bat man khat ka pa de ka teng ga jong tăng hai cái chương đuôi bạn cái panelist kin sa yaraban batai shu ha ka bay day bat kene ka subject ka ba sngotanan mat ka badan kam hadu kata ngidani pastor Albert Kemlan hiba Albert lengdo nonglai hiba Falken mena langsiang madi ba Jenison mukim kiban yarab ban penshai ya ki arpuai tali ki jingkili kiba ngidan ha ka bay day bat kene ka mat jong ka jing duai nga duai bo blain kal khu yang i baro kat bangi pelut por ban snap ya kane ka jing ya kren lang bakak tien ka jong blai te haswa bangin ya sedang tungin pedam lang laki khli ki jing duai Tung ni pandemic klik jingi hani por bar ngini ruai. Kok pa jingi bah benangi aingo emetrai hakani klimat jong kani kenta jong kesni atrai hakani kapor ngiwan jan jumi a play bakrau ngilong tangki priu ki bruna ngilong tangki priu ki bapop ngilong tangki priu ki batlon ngiwan simitrai hakerteng ucisu ngipan ya kecing start bar kecing sempang bar kecing sngotho kat bangi kren ya ke kubor kalat jong kecing ruai tudor kat bangi atrai penslet ingi yalam kecing mut berkat jingi bar yalam ro iki ibaro kino isi mentah berki perlok jingi kiwe asngeu ya kene ke kubor ya keba ngikren nam ta kaktin kejong me yarap ki atrai bekiru kila ban yo ikecing kerku lamba kene ke video keba ngikren ha kene ke por sneu tra kecing pat jingi da priang jingi ban map ikpop jingi baro ngipan bar ngidwai agar tem batyang tamu jisu amen te ka jing kli ka banang kong nga kwa ban kli pastor Albert Kemlan ka ka mat jong ka jing duai ka jing duai bat ki badan kam ha ka jing duai nga sngongo yo blai nagam ta kane ka lat ka ba ngi lala banyo ya ka bang ni shimenta bani sami ka kti ng jong blai lamba kane ka rensan ha social media nga kwar banai ku blai nagam ta to jikli ya ka ba lala kli ya nga ka ba ong patai ya ka jingmut jong ka jingduai ki badan kam ha ka jingduai ka jubab ka long ba ka jingduai ka long ka jekran hapdeng jongi bar ublai ubau nong bo nang thau ubo ju yo i ya ka download ka jongi boju sngo ya ka jing pasea ka jongi bat nga kwa bani thu ipi ba ka jingwai ka long ka ba pli ya ka download ka jongi hau blai kum hau blog kum hau parlok bajan om namar ba ka long ka ba kong san la ne ka badan kam ba ngi pen pau ya ka ta ka badan ha ka download ka jongi hau blai hande nga kwa bani thu ipi ba ka jingwai hi ka kan tiu yengi hau blai hoi ki badan kam ka jingwai ki long baro ba tu tip group ba ka jingwai ka long kabor kuble shibon kublai shibon pastor gitu ki jing penshai ki jong pi kabalangkot ha ka bai dai bat ki jing duai kadai ka baken tiu yangi shau blai ngadas ngotanat ya kata ngaku aban kili ya iba forket minat langsyang ka ka bancia yangi ladang ngi sha skor ban ngi snap ya ka baki brio ki perkhat bat ki kren na ka bandai jongi haba ubleu la thau yingi ki briu bari ki angel u ai hangi ya kabor bar kamon lai doi bangin jit bar bangin perkhat ya ka ban jit ha kani ka perthai ublei sim la thau yingi bangin long kum ki robot ha ka ba ondon ban control manore mano yingi hanre u ai hangi ya kabor ka jingjit ka jing singo thu ba ublei uperkhat ya ka ba hatam na kamta jongi kat kum ujiramia kalong ka ba arba khundai kat khot ka ba khat wei te ngimdai bangin sha ba kiwe kin perkhat na kamta jongi kamtam habangi but yo jisu habangi but yo blai hare to ai ba ngin long kibal pendem rit yalade hakmat jong uta ubal perkhat tang na kamta ka jingbha na kamta jongi iwei pe wei kublai shibon ba minat ya gitu ki jing batai ki jong pi ba bat ki jing pen kan mau ha ju gor kom ba ublei perkhat na ka banda ka jongi ba ublei perkhat kata dai ka ba baha
bangim dan kam ban yo i kejing perkhat jong ki brio ban kejing keli ka bang akwa ban keli ya i ba Albert menta kadai kane kacing ya selok wat ublay kalong alyang kai ka benta pat jangi Kublai shibun ni tu kajing keli ya ka ba laai nam ta jonga te kajing selok padu blai kalong arlian kai ka banta jongi te ni tep ni sngong thu ba ublai hi ulong ubakloi ban snap ye kajing duai ki jongi kam tam ya kajing duai ba shisha jong ubar tam na kajing thau jong u te ka banta ka ba kong san ni de ban le kalong ba ni dei ban pen kre nam ta ka kamram ban sha e kijing tanju o unong pen em u la pen itu ya la de ya kijing don kam bat kijing telot ke jongi ya ha ka ba ula long u nongkar pat te khnang mangin yo ban pen kre ya la de te ka kamram ka ba kongsan ka long bangi de ban long ki ba shit ham bat ki ba ya minot henre ha bangi pej man ta ha kijing imbreu jongi New i babun nangi ngim pla yala ki jong ki jing don kam shau blay ngim ken ko re ki jing ai su ba ka bau blay u ai nam ta jungi henre ngil atip menta ba ka long ka ba kong san ban pediang ya ki jing ai ki jong u but ni de ban sngow ru ya ki jing khot ki jong blay mar ha ki jing long breu ni don kam ya ki jing pen kre ban ya sham ya ki jing tenju bat ngi de ban kerpat di ublay ba un ai ngi ka bor bangin la ban ngi ada ya ka jing im ke jongi te namar kata ka jing slok bat ublay ka long ka bat kong san hadu kata la rangim dan ka jing slok ka ba jam tam ngin du no ya ki bar ublay shibun Kublai shibun ba Albert ya kido kejing penshai ki jong pi masong tanah ki kentin ki ba piong ba ubrio uhaban pen krea ba hak ba kadu piong ba udan kam ban karpat na ublai bat kata ka long kejing shisha hak ba ngila ban le kum ki bat kejing keli ka ba buat ka ba ngakwa ban keli ya iba jenisan kadai kene ki kejing temu ki bela ahi jing mut habangi duai Kublai shibun nam ta ka jingli ka jingtmu ki bala ai chmut haba ngi duai aga jingtmu hi ka chong ublai haba ngi duai ka long bon the ye ka jingkur ku halor ka jongi wei pe wei ublai ud up khmi ba lano ki khon ki jong u bakin pan jing pan na u bakin wan sha u lengba ka jing duai ban kerpat ye u khnang ba ula ban the ye ka jingkur ku jong ka baneng haki but ublai u yo snow ye ka jing duai jong ki khon ki jong u kham cham la ding wan hakmat ka jong blai da ka man sim jong ka jing song rit la ding ai tilut met bem sim ublai u yo snow ye ka jing duai ka jongi but u kloi ru ban the ye ta ka jing ku halor ka jongi we pi we but nga skwa ban pule ya pina dremaya ka long ba lai pulai de khot ka ba lai ai ka ba ublai u kular habangi wan shu to khot yanga tengan phai tin yame but ngan pen iru hame ya ki ki ba crow but ki ba ya ki ba memtib hane ublai uong ho dremya upen to khot yanga tengan pen phai tin yame but ngan pen iru hame ya ki ba crow ba ladangi khot show blay lading kerpat ublay unam snap jar kata pun jubab yangi on pen phai tin hangi unle ike but wang ru but unle ru ike ki ba crow ki ba ki ba ngi ki briu ngimtip kata ka de ka jingkular ka jong ublay haba ngi duai kabishbon Kublai shibun ba jenisan ni kido kijing penshai ki jong pi ha ka be dai ba kamat mat kijing mut jong kijing duai masong tanat ya ka dekat ke ba piwan ra lang ba jeremia na mulai fulai dekat balai bu blai wang tu khat karpan
dengan snow ya pi bat kata kadai kecing kwa kecung belai bangan khat bangin shang bangin phai shu namar ba ukular ba unia rapi dengan kwa ban phai menta sha I pastor Albert Camlon ya ka ni kecing kali ka ba ong balai ba kacing duai kalong ka badon kam ha kacing bule ya ka ketien kecung belai Kubleshbuan na kam ta tu jikli ya ka ba la la kli ya nga ka ba ong balai ba ka chinwai ka long ka ban kam ha ka jing puli ya ka Bible ka jabab ka long ba ka chinwai hi ka long ka bor ka chinwai hi ka long ka ching shai ha ka ba musim ko jong blai un pen so tho ya nga ye pi un pen kan mau ya nga pi kham tam e un kdo lenti bar u jisu la kran ya kani ha ka gospel kat kum u yones ka long khat saw ka khat ka ba arpo hri uang uta ken unikai ka bomot chapau musim kho jongblai uta ken unikai ye phi ye ki eke baro bat un pen kan mau ye phi ye ki eke baro ki ba ngala ong ha phi tertib ba ka jingwai lamba musim kho jongblai kan ai jing shai kan ai jing pen kan mau bat ru kham tam e unikai ha ki por ki bari biang khu besibon Blesibon pastor Albert Camlon ya kitu kecing pensyai ke jong pi namar ba habangi duai ni ailan ya umen si makhuit ujong blai ba un hikai ba un pensyai ba un pasiao ya ke e ka ba ublai kwa hangi bat hau tau brio ba duai te hakabede bat katu ngakwa ban phai sha iba forget minute ka e ka bachia ya brio lane ya ka brio ki baklet lane kitu ki bom chu duai Kubleshibun ia katu ka jingkeli katkum ka kot ki mau jam sha Chris ka sla ka ba sispa saw bat ka paragraph ka banengkong ko ongkom ne ka jingdom jong buman ka kerkut ia gitu ki bom duai ki jingpun shoy ba unong shun upasio ki penlong ye ki ban lepop bat kata baro kalong ba kimmon ban penun kam ya kalat ka ba koridor ka ba ublei uai ba ka kalat ka ba koridor ka ba ublei uai kalong ka jingduai Kalem ka jingduai ka ba kalem daput bar ka jing sharai ngidon ha ka jingma ka ba ngila ban yai ba kalano na ta kalenti ka badai unong shun uat kalem sange ban khang bat penwit ya kalat chaka chaka isn a kanang bangindu ya ka bor ka ba ngila ban yo tang na ka jingduai ka ba shirhem bar ka jingai banile persya ya ki jing penshoy usoitan uat lat kumno ban pensange ya phi bat inga bangin nom duai shu bangin sange ka baduai bat bangin hir shapo ha ka jinglong ka bakan jaman sim ka jungi bat bangin nangkham duna hakata ka jingduai ka bashir hem ka jungi te ujisu ukwa yangi baro bangin wan chu uda ka jingai shakata ka khet ka jing isn a bangin shem ya ka bor bat ka jingai a jing u kat kum hebru kulong basaw kat khot ka bakhan rew Kublesibun ba minat ya kitu kecing pensyai ke jong pi hakabede ban ka benta ka bachia ya ne ka brio ki bom duai kuma pila ya thu ba kecing duai kadai ka ba kia ba brio online na kecing penshoy ba bunsin ki brio ki ha ba kecing penshoy de namar bangim sharai ha ka ba dai ban kecing duai man khot ya blai ban ya rap yangi timenta pan ngakwa ban phai sha iba Albert lengdo kai ka bachia haba kumnu blai chuba be kecing duai haba tang tang ni pan ya ka bom dai kecing kalku sumba pensyai lam ha ka ba dai bat kini ka benta Blesbon itu jing keli sesin biang hoi kumno blai ujubab ye jing duai haba teng teng ni pan ye kabom dei ye jing kerku wat haba ni op diang ye ki eke bro hakapor bangi pan ban ngi dei ban ngej bau try u yo sngew bat ba ujubab ye jing duai jongi hoi teng teng ni shaj bakla kata-kata bat bang bat nyim long kita ki bajanai bat ni pan ya ki bom long jingkar khu re la ding pai shaktin ke jong blai na ka shithi jong u jakob kan long ka basau de khot ka balai hang ne ong pi pan te phim yo pdiang na ba pi pan bom de khna ba phin yo pun keng ha kita ki
jing kwa brai jong pi sing yo i ba ka tin ke jong blai kam shamla support la ne kam shamla priang ya ka e ka ba ni pan yak bom dei kham tam e thene hang ne ru ngi i ba ka tin jong blai ka ong biang ha ka thi jong pol skinong rom kal nong ka baning kong khot ka ba ar pu phra ngam sham la tre ban bat ya blai ha ka jing tip jong u te bun sen ngim sham la ngim bat ya kata ka e ka ba blai ukwa ngi bangi de ban le namar hang ne ong biang kum ta blai ula ino yaki ha ka jing bom so nyau ban ya le ekita yaki eru ki bom bit tu blai ru snap la ne kwa ngi bangin pan yaki ke bom de hendrai bangin pan be yak ba bhai hendrai blai ubasta bat ubadap da ka jing ujubab yak jing dua jongi da ka ba ai hangi yakta ka ba long ka ba bhatam nangi usngap bat ujubab yak ka ba ngi pan yak ba bhatam utip kade ka mon ka jong ble he namare ka jing dua jongi om shamla jubab mardor ni de ban bat yak jing kula ni de ban tip ro ba ble unom jubab mardor hak to pori hendrai ni de ban yaisha yak ka ba ble ukwa ngi bangi de ban le bangi de ban pan la ngi pan yak bom de ban pan ya ka jing pan ka bom yo jing man toy te kata ka de ka tang ka jing ko brai jonga do hi jing ko brai jonga jing mut prakhat ka jongi te hne kitab jo ka gospel ka jong Matthews ko nyo ko pan te on sai te pan ya ka babha khna mo blai un ngap ya ka jing karpat ka jong ku blai sibut Kubleshibun ba Albert yakito ki jing penshai ki jong pi hakabede ba karukompan kabom de namar ba bunsin ngipan ba ngimyo pediang namar ba ngipan ya kabom de kabamut ba kamde ka mon ka jong blai hinre ki pan na ka banda ka jing mantoy ka jongi shimen mentang kwa ban phai pat sha iba Jenison kumno ya ka jing tharai labatai ha kabayade bat kaching duai Hubleish bon nam taga ni kachingkli hoin ngitip ba haman la kaching duai ka bangi duai shublei ublei uyo snow ya kaching karpat kajongi bat unjubab ya katuka jing duai kajongi ha kamon kajongu lada ka idon kam ban jubab ublei unjubab lada ka don kam ban apshwa ublei uns apshwa bat ndre ban ong ba ublei unjubab ya ka jing duai ka jongi hakrukom ka ba ngikwa kelen juai ka ong ba ka cha ka de tang ka jing trai ka ba angtad shuru ka ong ba ublei ulong ubastat kata bat ubom la ban bakla bat on nom khang ya ka ai ka babha na kita ki baya ben namar kata what shopting ban shania hau what lada pim yo ya ki jubab ka bakloi ya ki jingduai jongpi shania ha ki jingkular baskem jongpi pante on sa ai happy kani de ka jingpulena kot ka jong ka lenjwai ki mo jam show chris kamba wala ngim yo I ka jing jubab jong play ha ka kom ka bain kwa wanam du jing kermen but shania ha ka jing kular play on sa jubab ya kata ka jing duai ka jong pi play shibon Kubleshibun ba Jenison pila ai ya ka jubab ka bashai ha ka bai dai bat ka tu ka jing kli te mentapat ngan ya phai sha ka wai ka jing kli ya I pastor Albert Kamlan hakanu ka nongrem ka batang makahi bangila ban kmi lenti ya ka jingi snai bat ka jingkar khu na ublai habangi duai Blishbon na kamta tu chikli ya ka ba lalakli ya nga pa ong kumni hakanu kunong rem ka batang makahi bangin khmilanti ya ka jing snai ba ka jingkar khu no oblai habangi duai ka jubab ka long ngidon kam ya ka jinge ngidon kam ka jing shania ha oblai ngidon kam man pan kat kum kamon ka jong blai ngidon kam ban duai ha ka kteng ka jong ukhon jong blai bolong ujus pres ya ka ba u apostol Paul ong kumni
kashti ke jong usha kinong episodes ki parab ngai hakalanong ka balai ka khat ka bar pho ong kumni ti hau tau bala banle kham tam e na lor boro bangi pa lani ngi perkhat ka bakum kata ka bor ka batrai hangi hoi ni don kamru bandwai da ka jing IT kaladi da ka jinget ke bakraw kumang labu iri kimat ki bahaswa banginyo shishai ki jikurku pat ki jing snei na oble pesibun Shibun pastor kitu kicing pensyai kicang pi ha ka bede bat ka cingpan kejongi na ublai bangin yo ay cing snei bat kicing kerku kejongi kade kicing pan kecingai bat kicing duai ha ka ketang kecong Jisu kumba ka Bible kala hikayangi ngako awan keli ya i ba minat pimat ayu haba ka Bible ka ong bangide ban minat ha kicing duai Kublai shibon ya katu ke jingkli ke bapila aishanga. Rom kelong ke ba khat ar ke khot ke ba khat ar. Ka Bible ke ong kumne. Ki ba yaine minot ha ke jingduai. Ban yaine scam ha ke jingduai. Da ke ba ap sharai ha kata da ke jing aingo. U apsal Paul ukentu ya ki bangai harom ha katu ke por ke ba kendu ya ke jing ya ke jing pen stomben. Bat ke ba yai lamba shibon ke jing shem ha ke jing im jongki. U apsal Paul ukentu ya ki bakin yaine ha ke jingduai. Ka jing duai ka long ka bor bat kalat ka bangi kren bat ublay ka bamut ba upol uyai kentu yaki bakin ya kren bat ublay bakin pan ka bor ka jingerap na ublay bakin yai sharai bakin yai up da ka jing yai sha bat da ka jing aingu ya ka ba ublay ulale na ka banta jongki babaro ki jing dia ka perthai ki bangi kendo kilong ban pen bha yangi ya kita ke ba i ya ublay tungin yai ne ha ka jingduai bangin nom man thai bangin nom sngelwai hande to sharai bat to duai usoitan u ya shrum bat chenang kum using obakar ho ban pendu bori phi bat inga ban pen shoy yangi ban pen jinga yangi na ublay hande tungin yai ne ha ka jingduai da ka jing yai minot bat bangin nangsan ha ka jing im kristan ka jingi ka man la ka sngi Kanat ya kecing pensyai kecong pi ngiu i ba kacing minat ha kacing duai bat kacing ekren bat ublai kade kacing yadai kabamut bangi ngi kren ngi duai namar ba ulong pa ujongi ban ngi kwa ban ban beteng ya kane kacing yadai ha pedang kajongi bat ublai kuli shibu nam da katu kacing pensyai ka ba syai ba kacong pi Mtapa ngakwa ban phai sha i ba Albert nonglai kaba kumnu ka jing duai ka long ka jing bam jong ka jing em ka ba ka jaman sim ka jongi hoi ka shithi jong juda ar phau bat ar phu ar ka ong kumne henry ma phi ko ha ba da ka ba yai duai ho men sim khoi to henry ya la de ka jing i ublai technique ong biang ka jing duai ka ba khlem thai ka long ka jing ya so ka ba ne jong u jong ka men sim ba ublai kumta ba ka jing im ublai ka toi sha ka jing im jongi ba na ka jing im jongi ka jing long sngur ka jing long khoi ka toi pat sha ublai episodes reu ka long khot ka ba khat prang ne ong da ka ba duai hala ka sngi da ka jing duai bat ka jing pat baro hau men sim khoi ladangi ka pat hau men sim khoi un pen i yangi bat un pen sngo tho ya ka jing dot kam ka jongi kham to me hang ne ong biang bat da ka jing sumar bat da ka ba sumar sha phang ka ni da ka jing minot bat ka jing pat baro nam ta kil khoi baro da ka jing minot ka jongi ka jing pat ka jongi sha uble ka wan ra ngi bangin yo ya ka jing duai ka jing im ka balong ha umen sim khoi nomor men sim da umen sim khoi hi ula man pen sung thu ha ka jing im ka jongi kumnu ngi de ban duai kumnu ngi de ban le chakmat ka jong ble kublish bu men kble shibun ba Albert yaki jing pensyai ki jong pi ha ka ba de bat ka jing em ka ba duai hau men ngakwa ban phai pan menta shai ba Jenison kum ujisu kum breu kaba kumnu ka jing im jong ka jing duai ka jong philaban ban yathu ingi khindiat ha ka be de bat kene Kublai shibon sai sen biang yang ka jingkli ka ba phi wanra ka jingkli ka ong
kabakum no ka jing im ujisu ha ka jing duai ban jubab yang ni ka jing klinga kwa ban pule na Marcos kanong ka ba ningkong dekot ka ba lai pusan ter hane kaya to yangi ba dekot ka ba lai pusan ba ujisu shwa ba ka sngi kan mi uleg sha kilom lane uleg sha ka chaka ka ba kanja banduai shaupa ka jong but haba u Simon ba kinong board ka jong ki wan ban war yu ujisu haba ki shem yu ujisu ki thu ba ki breu kila wat ya ujisu but hadikat ka balai pra ujisu u ong ya ki yang nya lech ka we pat shakishnong ki ba marjan bangan yo ya lap hantaru naba ya kata ken nga lami no ujisu u duai u im hagajing duai but anda udap banduai u let ban tre lane ban shakri ya kipat ba u let ban yo snow ya ka jing karpat ya ka jing ud jong kipat ba but habau yo snow ya ka jing ud jong kipat ba u duai pat shoble jika nei ka dei ka jing im ka ba ujisu u im haman la ka si ka ba dang don han ne sla parthe ba u duai shoble but u shakri ya ki pat ba te ngidei kumjuru ngi ban long ngi ban duai shoble but ngi ban shakri ane ban train mata ka chong uble but lada ngi shu duai klam da tre shen kawe ka si insa nam not interest you ban duai shi duai but lada ngi duai ba ban tre kan pan klan ika ching im ka ba kinjam sem ka chungi khuble shibon Kubleshwon ba Janisan ya gajing pensyai gi jang pe ha ka ba dai bat ka jing im ka badwai ga jong Jesus Christ ni i ba hakikam ki jing shakri gi jong ujule da ka ba udwai bat pan ya ka bor na la ukpa mendang aku ban pai sha i Pastor Albert Kemlan ke ga kabu ka ba usaitan u yo ha ba kum ubreo nane kum ka breo glad bandwai Lisbon na kanta ketu jingkli ke ba la lakli yang as isin ke bong ke jingyo kabu bo setan ushim habangi klet bandwai ke jubab kalong habangi klet bandwai wat tang ha ki klet mat lani ki second jong jing im ke jengi to tip bo setan ulayo ka kabu ban ngot teli ke jing im bu jengi ulayo kaya ka kabu ban penduru wat ik jikur ku no blai wat ik jing snei no blai de na mar kata ngidon kaman sharai ngidon kam banle adkar kata kalong lembah ke jingduai ya ka ba upatros wong uhika yengi ka bangila ban syam ha ka shti ka ba ar ka jong u kalanong besan ka dekat ba pra ka ba ong kumni do pinle adkar do pin ya sharai na ba uta unoile jong pi ba setan ko sing ba kurhu uya keleng odawat knang ya uno ru ba unyo ngoy teli ko be shibon Amen ka jing duai ka dei ka jing yai lenti ka jongi hagi jing da ka jing ker ka jong play namar ba klem ka jing duai bat ka jing da ka jing ker ka jong play usaitan ukloi bat ngoi teli kumbala de ban pule na ka jing tho ka jong pat Petrus dai Pastor Albert Kemlan tengah kwa ban pai men tapat syai ba minat ka ai ka jing duai kaba pediang hun hakmat jong blai Bon ki briu ki ba perkhat ba larangi duai khamjam larangi ekren khamjam larangi duai bat ngi hala kidang perkhat ba ublai unyo sngew ber un pediang ya ka jing duai ka jongki katkum ka kot kimaujam sa ukris ka sala ka basis pa pra ka paragraph ka ba ar ka ongkum ne duai ha ikamra rit jongpi bat kat ba philej ban tre ya ka jing tre ba man la ka sngi kentiu ya ka donot jongpi sa ublai kani ka ong ba duai wat ha ikamra ibarit ijongpi haswa be phin sedang ya ka kam jongpi ban tre man la ka sngi bar kentiu ya ka donot ka jongpi sa ublai kata ka de ki jing duai ka ba ublai upadiang ka ong kumne kalong ha kani kerukom ba u inok ulayat bat ublai
kini ke jing duai ba jar jar ki kiu kum ke jing iubi ka ba koror sha ka khet ka jing ia kani ke dei ka rukom jong ka jing ya kren ga jing ibat ublei kani ka long ka rukom ka ba u inok u shakri jong ublei u ba nyeu na u adam ubala kiu no shabeneng ubom shimlamat ya ka jing yap te kani ke dei ka rukom ka ba u inok ulaya lang bat ublei ulong ubri uba im ha ka jing duai uba ya lang bat ublei ha ka jing im jong u ka man ka sngi ka perthai ha ka to por kalong ka basniu bat u inok ule shem ya ka jing isn ai bar ka jing ai na uplay kumta mangiru da ka jing duai ka ba jar jar kini ka jing duai ka ba jar jar ki kiu sha ka khet ka jing isn ai ka jing play kum kata ka jing ubi usoitan umla ban job ya uta uba ka donut jing u ka sno bat uplay larang idon kata ka jing ya te bat uplay kata ka jing ya dei usoitan umla ban penya khlat ingi na kata ka jing te songlang yangi bat ublei da ka jing duai bat ka jing ai tilut she ublei men bat man sem kublei Blei shibun mamina di kitu jing pensyai gi jong pi bat pi ai kanuksa shapang inak ubayai bat ublai ha ka ba ki jing duai gi jong ki pediang kilong ki bala pediang khamat ki jong ublai ngakwa ban kili menta ya ka wai bat ka jing kili ba kumnu ka jing nget kaya rap yangi bangin long ki brio ki baduai bat ban yai ne ha ki jing duai Kublai oat kene ka dei ka jikli ka ba kong san tam bang ide ban tip ka ong kum ne ka ka jing mot ba chelu chong ka jing duai ha tang u jisu kublai shibon ne ka to ka jikli ya ka ba phila ai no ta jonga ka jing mot ba chelu chong ka jing duai ha tang u jisu bon sin ni ji duai dei ha ka tang u jisu Chris amen ni hatong ni sung thu nem ka jing mot chong ka ne ha ka tang u jisu la da ni pai Shaka gospel jong yones kal nong ka ba khan reu ar phun yong kwai phi ba phin pule hang ne ko uji su ong phin pan ha kerteng jong a tinga ong happy bangangan duai yau tau kpa na ta jong phi namar ukpa hi u e ya phi te hang ne la da phi pe du hang ne ko ong biang ngila jet ya phi ba ki e ru ba phin pan how to pa ha kerteng jonga un ai happy khot kal nong ka ba khat san ba khan ru kum ju te handrai ban ruai ha ka kerteng u jisu ka long ka e ka ba kham palat ban ya ka ba shukhot ya ka kerteng jong u ha ka ba sedang ba ka ba kut jong ka jing tua de ka long ka ba kham palat ban ya ka ba shukhot ya ka kerteng te han ne ka ong biang kamut ban duai ha ka jing mut pat man sem jong jisu ka banget yaki kula jong u kum bangal ong phi la da phi aisha bat nget ye jing kula ka jong jisu Chris phin yo te hang ne ko ong biang shania ha ka jing e jong u bat tre ye ki kam jong u ka ta ka de ka jing mut ha ka teng jisu te kini ki de ki jing hikai khndiat ba ni de ban sko thu ba larang ipan hak teng Jesus Christ unlong ubakloi ban skau ye ke jingkot karpat ke jongi te tang kini kindiat ku blai shibun ba Albert ye gitu ki jing pensyai ki jong pi ha ka bai dai bat ke jing ya ke jing duai watla nyimla ban yu i ring la ban ngai yu i kanuksa kum un noa kuma phila itho ba wala yo i ya uslap uban sahab ya ke ba blai lai thu ri ngai bat kata ke jing ngai ke jong u ke dai shibanta jong ke jing duai jong ke jing ya lenti ke jong u kum krista ngakwa ban phai menta shi ba jensen ke ka benta jong ke jing map ke jong ya ki wai ka don benta bat ke jing ya dai ha ke jing ya duai kublai shibun amta ni ka jingkli ka ong ke ga banta ba ka jing map ya ki wei ka don ha ka jing duai hoi ka jing ma wi kwe ka don banta ka jing duai namar lada ngi kwa ai ublei bon jubab ka jing duai ka jongi ngi dei ban map ya ki wei la ngi dei ban don ka man sim jong ka jing sko map
lada ngim don ka mansim jong jing chong ka jing ngomap ngim na ban ong ba ublei un jubab ya ka jing duai ka jongi namar lada ngim map bi kwe nginam yo ya kata ka jing map na ublei but lada ngim yo ya kata ka jing map na ublei ngidang dai kinong pop but ha Psalms ka nong ban ri pru di khot ka ba pra hang ne ka ong lada nga nyau ya ka jing bom hok hala ka donut u try nom snow tene ka lada nga nyau ya ka jing bom hok jonga hala ka donut u try nom yo snow ya ka jing dwai ka jonga te namar ka ta ngidon kam ban map ya ki we nang ba ngin in yo ya ka jing jubab ya ka jing dwai ka jongi Krishbon Kubleshibun ba Jonathan ya ki to ki jing penchai ki jang phi ba lada ngimma ya ki wei inam yo hiru ya ki jing mam na ublai ba ki jing dwai ki jang iru ki long le no ai tanga kwa ban phai shi pasa Albert Khamlan balai bangi la bat bangi haban shim ya kalat kalanti lane ka kabu baro da ka bol ki jangi ha ka bai dai bat kaching duai ka bau blai ula ai sngop hai Blashibon na kam tak tu jikli ya ka ba lala kli ya nga ka ba ong balai bangin syam ya ki lat baro ki bangi yo ha ka ba duai. Ya ki lat ki kabu baro ngin syam dot ha bangi pan ha blai da ka jing duai. Nga kwa bani tu ipi ba blai u the ya ki jing ku u ai hangi. Kat kum bangi kwa andai u ai kat kum bangi don kam. To tip bakawai ke jikut ku jong blai ngem la banyo ti hang ni kapon nga ya we ri pi boro bangi ne pha shi ka ting jong blai bangi ne pha shi blai ha ki jong duai hebru kolonong basa wot khat khandri ko ong kumni namar kata te tung ni wan hajan da ka jing shlor ha ka khet ka jing ai e bangi ne pdiang ka jing isne ba bangin syam ka jing ai e ya ka ban ya rap yangi ha ka por ka ban kam to blem ko ku ipi Kubleshibun pastor Albert ya ki to ki jing penchai ki jang phi ha ka be dai bat ka bor ka bangi la ban pan lang ba ki jing du teng ban beteng akwa ban kali ya iba minat ki ai ki nong rem ki ba penlong ya ki jing duai ki ba re Kinorim ke ba penlong ya ka jing duai bari ha ka jing im jongi kilong ka jing isyam jongi ke ba mala ka singi ke ba bonjai ki jing isyam ha ka jing im jong uwe pa uwe upreu kidon ke ba sngau kutlat kidon ke ba sngau kurdu kidon ke ba sngau khia namar ka jing le palat jong ki namar ki pop ke ba ban ha ka jing im Jacob san galnong khot ke ba khatwai ka ong utrai ulong ubadap da ka jing is ai bat ubale is ai thoin ublei udap da ka jing is i bat ka jing is ai ya kibriu kibamat isbon kijing shem ha kijing im jong ki ka jing tho ki mau jam se chris ka sla ka bachis pa khandai ka paragraph ka ba lai ka ong kumne ya ka donot ba i jung ulakta de kijing sneu si jangi wat tang da ka bangi sukren sephang jong ki ya ublei lakta wat tang da kijing sneu si kijangi ladangi kren sephang jong ki ublei ugo sneu ka ong kumne lei ra ha u ya ka e baro ka ba pensha yong ya ka jingmut jing perkhat don ka e ka ba onom la ban kit namar ubat haladi ya ki perthai bat usin syar ya ki e baro jong ka jing penlong don ka no ka ba ritam ka ba dei ya ka jing sup jangi ka ba onom pe ublei uyo i yangi baro ki jing shem jangi ka ong hani lei ra ha ublei ya ka jing shem ga jang phi lei ra u ka e baro ka ba pensha yong ya phi ha ka jing duai ka ba re bar ka jing duai ka ba jar ka jang phi ya tho she ublei ya ka jing bar ka jing shem ga jang phi kong omdon jenjar ka bala ban hap halor ibaritam na ki khon jong u ne jing jenjar ya ka man sem ne jing kemen ne jing duai ka ba shisha ya ka ba ublei jangi ubah habneng un ompet ne le bom sut nyau ublei usngeu bat usngap ya bar kijing duai kijong kibriu kijong u ki bayai lamba ya kijing shem ki basngau si per kijing ki ba kiya ya kana perthai sam chispa saphunye wat khot ka balai ka ong usna ya ki bala pai do not bat uspan ya ki jingmong jongki ublei uthau thamai bat uspan
ya ke dok not jong ki briu ki bala mong ki bala pai dok not ki ba wan chu ha ka jing duai ka bare ublei un ai ngi ya ka bor thamai bar un chna bar un pen bha ya ka jing im ka jong phi ka jong a iwai pe wei wan chu ha ka jing duai ka bare ya thu ha u ya ki jing shem ki jong phi baro bar ublei usngew ki jing duai Amen. Kublai shibun ni kita kijing pensyai ki jong phi. Ban mentang akwa ban keli ya iba Albert lengdo nong lai. Kai kijing mut haba ngiong ban duai haka kerteng ke jong Jesu. Kublai shibun ketuga jingkeli saisen. Kumno ka jinget kaya rap ingi ban yene ka jing duai. Ni de ban sutu ka ka jinget. Min phai na tin ki jong play na ka hithi jong Paul skino Hebrew khatway kal nong khat ka ban reu. Hang ne ka ong. Henry klam ka jinget omla ban pensngo bha ya u. Namar ka de uta ubawan hajan ublay ban nget ba udon bat ba ulong uba ainong ya kita ki bawat ya u. Ka jinget kalong ka bangi nget ya ka bangim tip nginget ya ublay ba udon hajan nginget ba ublay unyarap yangi ladang ipet hang ne tikot ka banyo ong da ka jinget unowa haba lama ham yu da ublay syapang kita ki ya ki bompat syamlayu i haba lapen ki u da ka jingting rublay ula thau ya ka yingling ban im ya ka ying jong u da ka ba ula penreme ka perthai bat ula jelong unong yo pateng ya kata ka hok ka ba kat bakum ka jinget unowa syam yo i ya kata ka lawe ndai da ka jinget u thau ya ka yingling tip uslap unha uslap lane unam ha tip ya kata ndai da ka jinget tengi ru kumju ha ka jing im bru ka jongi hang ne da ka jinget ka pasngur bat ka ba jai ka mensem ka jing solok jongi baru blay kan lomkung kuta ka kicat sengi jong ka jing syai beneng te kan pen klang bat kersyan ya ka jing ya le bat u soitan o ngim te ya ka bor ka jong soitan ndai da ka jing ki jongi bangi te bu Jesus Christ un la ban le ki baro te ngin jok thiao hang ne neng kong korin ar kal non khat ka basan hang ne kong biang khnang ba ka jinge jong phi kan shong ha ka jing start ki bru henry ha ka jing ha ka bor u blay baladang inge bat kongu ka jing start ka jong ki bru kamla ban kot bor ka jing start ka jong blay thang ne kong biang Matthias arpuwe khot ka arpu ar kong kat ki ba ni pan ha ka jinge niyo da ka bang ni pan da ka jinge cho Jesus Christ niyo ya kata henry da ka jing bom nge kalong ka ba artate ne ngi hatong inyo ne te hang ne ya ka jing ai ne a ka jing duai la pen long ka dau jong ka jing yo pdeng ni de bandon ka jing slok ka bacan ba uble ka ba kong san ka long ba ni de ba nyai mi not ban pule ting ka jong blay ban duai man la ka por kata ka de ka ba kong san khna mungin develop ya kata ka jing ka jong ni khna ba on pen san ne ngi ya ke baro namar ba bon sen ngi bro ngi du jing kerman namar balai ngim don kata ka jinget ka ba scam knang ba ngin yale ya kata ka jingshun ya ka ba boman u la thumu ban le nam tak jungi te ka ba konsan ka long ba da ka ba skur bat ka ba jai ngi dei ban don kata ka jinget ka ba scam ha uble kulesh bon Kublai shibun ba Albert ya ki to kijing pensyai ki jong phi hoi kijing duai haka kerteng ki jong Jesu ka bamet bangi ru ngi bat scam ha kijing kulal ki ba ula kulal lang ba chong lang ba ka tien ki chong blay bat Jesu ba long nong ya sa jong hi ha bangi duai ka kerteng ki jong ukloi ban ya sa yang hi hakmat jong kupa jong lang ba kijing duai ki bangi ngi grand ha ka jing ya dai ki jongi mat ka jing kali ka banga dan ha ka ne ka por ka dai ka i ka ban chia ya u ni ka brio ha ba ki million bat ki dan ya ka jing duai ka ba man ka por kublai shibun namta kan ka jingkli ka ba phi wanra klang jingkli ka ba songtanat habangi dwai malang ka por ka jing dwai ka de ka ba don kam ha namata ka jongi kristan
ke jing duai ke dei ka dawai na ka banta ke jing im ka ba kan jamin sim ke chongi but kani kan yalam yangi sha ka jing ya dei but ke jing et ka bas kem bat uble kenyarap ru yangi ban yo ka jing im ka ba kan jam sim ka ba klan ladangi duai malangapor kenyarap ru yangi ban jingai na ka ban hap skapop ladangim duai ngin long ki bri ka ba kloi ban hap skapop ban re bangi duai ngin kam jingai na ka jing le pom but ngin long ru ki bri ki ba klan ban yele persha ye ka pom te ka jing duai ba man la kapor ka jongi kan man toy shibon yangi ki krista ngi karpat ya pi baro ba la long ka bala ban duai man la kapor knang ba ka jing duai ka jong pi ba ka jing im kristan ka jong pi kan man ra jing man toy ya pi shibon kublai shibon kublai shibun ba janasan ya gitu kecing pensyai ke jongpi ta kecing keli ka bakhaddu ka bangi don kadai kumnu ka ding phana kacong Chris kala ban penhe pensan ha ka bai dai bat kecing im kristan ke jongi badru ha kecing duai Shibun na kamta kani kicikli lese kicikli ka bakado ya ka ba lala kli yang ka ba ong kumni. Kumnu ba kading pna kala ban penhe pensan ya ka jinge jungi. Nakwa ban juba ba kading pna hi ka pen i ya ka jing i ka jong blai. Ha kading pna ngi syam ya ka jing i ya ka jinga i ya ka jing isnai ya ka jing mam e bar kham tam e ya ka jing kurku ka jong blai. Bangakwa arubani tu ipi da ka bangi ya khmiet laki khmat ban pet sya kading pna. On penhe pensane ke jinge ke jungi om takam ta on penjanai ru ya ke jinge ke jungi ngai we re phi bangin phai ru shakak ting jong blai hebru ko lono bakat ar ka dokhat ka ar ko kumni da ka bakmi shau jisu uno pelong bat uno penjanai ya ke jinge ke jungi uban amar kata ke jingmen ya ka ba abu akhmat jong u ulasha ya ka dipna uda iben ya ke jinglaran bar ulashang hakakti kaman ka khet ublai to blem kurku yangai phi bepoi na kamta borom jong u amen ngakwa ban ai kublai ya baro ki panelist ki bala pensyai ki bala shim ya kapor bakodor ke jongpi ban yarap ban pensungtu ha ka bai dai bat ka chingduai ke jong ke jongi bat ke ching ya dai ke jongi baru blai bat ngai scam kala long ke ching ku ke bakrau ya baro ki bala pelut por ban snap ya kene ke ching ekren ke jongi to ai bo blai jong ching suk nai ku ya pi baro nai ku yangi kat bangi wan hajan jongu da ke ching duai bat ka ching bat scam ke jongi ya ke ching kulal ke tin ke jong blai te bangin penkun tongin pendam lang laki kmat ha ke ching duai blai bak pa jongi ba beneng ngi kwa banai ngo yeme na kam dang ne por chong ke ching selok ha ka bangi la yo snow but yo ching shai yo ching ku shu shu ha ka bai dai bat ke ching duai but ya ka man ke chong me ha ke ching ke chongi to nang hi kai yangi kumno bangin duai bangin grand bangin phai shame au blai balong tang ma me hi bala ban yaram ha bangim la ban yarap dalade to ai ba kaman ke chong me kan long ka ban ngi bat ke khu ya baro ki bala snap ai ba ka ching nget ke chong ki nang e san hu chris man ka sngi hadu ke ching wan ke chong me hi pa ni ke ne ta ma thang ta ma chong chi su chris men ta bat hala ka taru amen